Kublai phi baru kini kilong ki kubor bam takasngi. Umentri rang ba kajala konrad ke sang ma kasngi palai ulale jurep ya buntali kisnong ber kidong hasor tura ban pej ya jinglong jingman hadian ki jingja paj ba ber ka jingjulor ki benta jongki ying dukan ber ki jingtai. Ha ka jingle jurep jong umentri rang ba ulaya kendu ber ya kran ber kinong song snong kinong elam snong ber ki he sorkar. Karba udang pedru ya ki kambarang ya ban wan ra biang ya ka jinglong jingman ka bajai jai ha ki benta ba pher jong kasar. Ulale ban pet ki jaka bagi dukan bagi jingtei kila julor ber ula kular baga sorkar kan shemi ki senjam ki badan kam ban ai jingya rap ya ki tu ki bala syakta ber kinong khai. Ha gejuk kapor bun ba kinong song snong kila mi syakman dala kamon ban shim benta ha ke jing pen khut snong ka ba he ha ki benta ba pher jong kasar. Ki rekhot ka snong ki kin hun samla ber ki seng snong ki le trailang ban lum bat pen khut ki jabo jaban ki tiar bala julor bar ki benta bala ing hendrai dangsa hadin ke jingkul mar ka brang syudem. La pelong ye kani ke jing pen khut habun ki yo bar ki surong ha ga ba ki pat ba ki la pendon kam de ki tiar ber ki kali ban rakno ki jabo bat ban pen bhabiang ye ke jing itnat jong kasar. Kani ka senjam kala pen pau ya ke mensium jong ke jing eteli ka bas kem hapdeng kinong song snong ki bala pen pau ru ika jing trang jong ki bante biang ye ka sor bat ban ra biang ye ka jing long jingman ka bajai jai hatura. Ki borsen shar ba kinong elam snong kila ai ka jing ro ika ni ka senjam jong ki pat ba da ka ba ong ba ka jing trailang kum kani ka don benta ka ba kongsan ban ra biang ya ka jing suk ba ka jing long jingman ka ba biang ha ka sor. Kabor Penyai District kadang budien baru ia ka jinglong jingman kat ba kadang ye trailang ber ki ken hun snong ban penti kena ba ka kampen khut bat pen bha snong kan ya chaprang kham jing e. Ang ada o surani NPP office na taurit ba at sing lakan mijalo ko parang pulakinga tentang mandirang mijalo tentang biap rangko nosto ka attack ka palsua aro NPP office ko ba tentang mansa magsungin party office ko ba target ka kaya na sa namin ko nga party ko attack ka na mamung ng money ng Johnson. Hindi ba dalo yung political line ng kate? Dalo yung pipili, office ko, dalo siya na check ka. Kadiya ka nas ka. Nga, mamang katabat nga, kaya hindi ka man nga, o visa, chansiza. Jirangan dalo yung kodakatsin. Ubusan ni Kri sumba sa stipumatin. Hindi ba nga party ni Mandirang na beses kunas ka? Dalo ya Mandirang jirang nga nagsini party office ko suwatsin. Kaya dahil sina ba nga party office ko suwatsi isang MPP ko punat na magin. Hindi ba sa kancim biya NPP de mandaran ni katong gusto. Hindi kami mamang saloba NPP ko punat naman Jawa. Yung office ko ba nga araw ng batirkin? Araw party ko ba? Araw black pate. Mungkin ang sino organization ko ba? Again, niya sumali pa ko ang party ni black. Nung iba karang na leader ang nama, niya sumali pa ko ang anas. Tapos kila.